Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ban Pynkhlain shushu Iaka Jing Dawa ban wengkam miki pulit ki badon kti ban shim Iaka Jing im uba Chesterfield thank you bat kumju ban pentikna ba kumkini ki jingja kimdei ban jashu hadien habun nakaliang kasur kinong maulai hau tayo banwan kin salum Iaka Jingelang jong baro kisur ban Pynkhlain yakane ka Jing Dawa hanong ba shlong habaya keren bat kilat pathai khubor nakaliang uba Donboklang kharlingdo udukhot kasur ki nong maulai uloong ba kumbakalong menta nakaliang ka sarkar MDA kabalalam khamat do konrad konggal sangma kadang pen bat kuman ya kane ka Jing Dawa kumta ban Pynkhlain ya kane ka Jing Dawa nakaliang kasur ki nong maulai hau tayo banwan kan salum ya baro kisur ka bri Hynniewtrep hanong ba shlong nakabenta ban Pynkhlain shushu ya kane ka Jing Dawa ulo ongru bakaladon ka jingi ki phalo jong kisur ba pher na Kylleng ka bri Hynniewtrep ban kershan rat ba ya kane ka Jing Dawa kino maulai namar ka ei ka belaja maulai kalong ka bamla ban pedang satya ta na Kylleng jong kasur kino maulai gilayo ban presen lang hagani ka rally ya ka ba kasur erngeu jong kino malki kala khat ban pelong te ka jingwan sok ti lang jongi hangne kelong nomor ba ngisut ho bamaki ro idon ya kajo kajing sngo kombala sngo upai bana susun jong sngo mola kata kalong bangi kondam ya kenika jing penyap klub lane ka jing khombor jong kibreu ka police department ya ka balajia ka step jong electric ha ka ba ka jing em jong ba cheres tarfin thank you keladu no te kajingwan jongi hangne kalong ba ngi ai mensim iki hot ki babun kis kasur jong Kylleng kabri Hynniewtrep nado kasur jong west kasel south west kasel kasur jong kinong upper shlong na pori boy nang tay na po moring kinang kalakhi namar ba kay baro kawanjia namar ba kadai ka jingjai ka bom lapya tenang leng jong ka kunhon banda ngiwan ban ai mensim shaki matang ko winga kwa banong banganak leng jong kasur kinong mulai lesing la ong ba ngidei kum ka parents body habade bat kadika demand ka ba long bang ngidawa ya ka suspension ni kiniki top cops asa ki balong nado DGP u SP essential bar SP traffic commissioner namarangi suhu balada kamdon kata kajing suspend ya ki ni ki breu ki badan ki ketika kam thumbor nginget baringilai ilpa bakata judicial inquiry kan nomlong ka ba priang hon nang leng jongi pat ba bat kan nomdan hero ketaka fair and square tenang leng jongi ka dimani ka banado dewan ka bangilabo sa government ha kapor bangadan ke delegation rongi ong ba pentikna suspend no yakini kibreu ki ba pelong ba ya ka jingim jong ramba jongi hado ba kandayap lane hado ba undayap no nakajing syat hau kuli hai tiga step electric te enda la pentikna kita kabomot nangliang jongi le si ngi welcome ya kita ke judicial inquiry bakan long syaka inquiry ka bakhoi basuba te hendre hado mentang mene ngi i ya kajing pene do not lane kajing long adaman jong ka government konrat sangna te nangliang jongi hi kajingwan jongi ni kalong bonon ai mensim yaki nangait baki we kasur jong kibabun na Kylleng ka bri Hynniewtrep ro laki invite ni long balak loy ban yak pensingan baki bat kumang ladap krani next week hi lada kumnom no ni persang banlum no ya barok hoy kajuk kasur ka baki dawa nam ta ka justice jo ba chires kan long lang hangne po shlong bat hangta phin sai i ya ka rai ka bangin sa siem nak bita ban yakun persya ya ka hok bat ba kumjo ro ka jingi khon jongi kalong ba ki ba kumgi jinja kinong man ja sho nang ni shikma ya u virus ro tieng
ya ketika rutin sakat nuken ini empuni ai ketika covid khat khandai kanoy kun persya ya kini ka khlam